Ke FKJGP Rambrai Circle hapo ka jingelam jong uba Jester lan lengkoi President mentaka sengi kan ri tarik kala lengkot kila yo bandai jurip ya ka Rambrai PHC haka baki dukot jong ka seng kira lap ya shibun ki jingduna hapo ka te ka PHC. Ki katu kat ni ki jingduna ki baka seng kala lap baka te ka PHC kamdon ya ka ambulance kamdon ru ikinong tre kumi pion bat ucho kidar nalor kataru kimdon ya ki kamratia khalung kinong tre ru kimda biang bat kiwe de. Kumtah kabayadei bat kani nakaliang jong kaseng kan sasyong perkhatlang harengkat ke FKJGP West Khasi Hills District ban ra syaka sorkar ya kite ki jingduna jong kate ke jaka ai jing sumar hapo Rambrai bat hakajuk kapor kalas ngodei banda waru nak sorkar bakan kentiu kerdan no ya kate ke PHC syaka CHC namarkat kum ka jingya jong kapor bagi spa tadi kishnong bat ki po hajar ki pat ba baka PHC kala ai jing syakri. Them two that you should come Belong ini kum ka FKJP Rambrai Circle ngi ya ka ban wan jurip ya kana ka Rambrai PHC nomor ngilap na ka jing nam jing pajba baki don sibun jing duna bat mentaga singi nglayo ya ka ban ya kran ro bat ki doktor ki betre ha ka po jong na ka PHC bat ngilap sibun ba jing duna ba jing duna ka ba kong ka we ba ka ambulans jong kana ka PHC kam don ambulans ka po ka PHC amdan ambulan nang ta oksigen ro ka kamdon nang ta kamera mathia kerpang nam ta ki kulung nang ta kabalingo kalong wat u syakidar jangan ka PHC ro amdan aduk mta ba cibun ba kiwe ladangin ong sepang ka manpower ba doktor badai nam ta ka ayos ro kimdon ba nakliang jungi kasang ikina gijing tuna ba imbar saya ingin haban keran sekibor bahalor badai pek ba kenang bakila ban penbiang ini cingduna namarang UI ya kena ke hospital nak kapor kum kaseng la jukran hakisnam kilino andai ka sarkar pat kam jusngap bat kam julai ai te ambar saya nak leng jungi kasang in haban ya perkhat langru bat ka FKJP na West Khasi Hills District bangin ra ikini kimat syaka sarkar kambashu ang bakana ka PHC ka laai ka jing sekri ki babun ba kisnong jong na ka dong ka than Rambrai palat spatli kisnong bat ka jing khapnya aro kala palat te hadu ban leit nang ne sidu senong ston ro ka syam stom ha tena ka liang ka jungi ka sang ya dawana ka por ba kana ka PHC lak nok no kan yo ban upgrade no sidu ka CHC ro khnang ba ki nong chong jong ka dong ka than Rambrai kim da don kamshu ban lek sedu senong ston ndai kin yo ya ka jing mentoi lengba ka ne ka PHC namar ba ka koi ka khya kalong ubudlum na ka menta ka jaj benriu la kalong hanong kendong la ne ki jaka ki besar tetang kumta